Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki nongelam jongga Nyautrap Integrated Territorial Organization haka artarek unaitung arja apnrio kila ujor shaka Meghalaya State Pollution Control Board persya ya ka jingmil air jabo bat ka jingpen kan ya ki kendon yada Mariang daka karkhana R&B Cement Private Limited kabadan haka sinong umnyam Riboy District. U Presiden kaseng uba Donbok Dakar ha ka jiakaran bat kilat pathai khubor ulai thu ba ka jing ujor persya ya kanika karkhana ka long hadin bala yo pediang ya ka jing ujor na kipaj ba nongsong sinong namar ba ka jing her upumpum klinka na ka karkhana ka bu jingma ya ka koit ka khya jong kipaj ba bat ya ka jingthung jingtap kintobru ya ka Mariang. Uloong bakaseng kaladawa ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ban patoket ha karkhana ka R&B Cement Private Limited bat ladalap baka karkhana kamla ban penbiang ya ki jingdon kam katkum ki kindon dei ban khangno sisndon. Niku de mas nong plo ni member jong kahito na umyam de ngasar roh umyam nong sder de kat kum jing I jonga ma ba katadam ka bawan tiki factory ka long pas ni hodu kata-kata ba menteri mensier rula not shot ka bawan ka step de bang khiat step ka kali eru ka sop li sop itu di semen kim de shu tang ta kala air mentata arsenam na snam ka adan rem kata ka jing kala air betul na stisha factory semen gen tamalong dan pat ken nong pet na mata ka jing penbahan mata kita ki purifier na lang somde tangka tu ka company semen babun ki company steer ki bami pe ki smoke ki basar kai mi tedam menta gesi ngi nagalyan jong ka hito sangkme ni lawan chen sa Meghalaya State Pollution Control Board hadien ba ni yo ga jing ujor na ki paradokot bar ki nong sonong jong ka than na po umyam nong ster na stai te kila pha e ka bai ka video ka ba ka don ka leakage habi ada ibat ka wai ka cement factory ka bangi tip kertengkum ka R&B Cement Private Limited te hadin bangi I ka ta ka leakage kamdei shu ta kata ka tedem ka bami nang ta atos khana lene kata ka chimney smoke rei ka dei ka dust particle kata ka ong kanong no ka khti lene uklingkar ubami nang to ka dei kata ka leakage ka ba ima te yaki video ling la yoreng gile bangi la de IT hang ne apo office but shapi kilap taibor jo te nakalian ko jongi nila yakran batu members secretary bope hakani kam Meghalaya State Pollution Control Board bangila IT ro ya ka jingu jot nan kata ka dorkas but ila receive di kongs imne ibad de pet hapo kan ka benta badi members secretary kumjo te nakalian ko jongi ki ong kim shong klikti kinle igni ka budun kam but hoy nadu benai jong April bak Jun kala don kata ka city ka bakila ai shiki industrial estate hapo umyam ke beper ba katkum ka jingkren kan ka Meghalaya State Pollution Control Board ya kata ka particulate matter PM10 ba kata ka particulate PM 2.5 kila exit ya kata ka national ambient air quality kamumut ke bambu jingma ya kata ka tong kathain ka budon stai but ka jing shim kya hi na ka seng hito namar bangim kwa ba ko umyam kan yo ya kanam kumba yo ya ka po ka bernihat ka bedang shen ba mdei tang nakapor skopor ba ngi ekran de kata ka ban haka jingrakhe ka ta ka walls environment de rei ka jing shisha pat ni lap ba menta kumba life officer ka Meghalaya ka lokum kata ka polluted area lor pipe chando East Jante Hills Riboy district bat katu ka ni ki jaka ba umla bente kandon ya kata ka pollution but ikan turu bat ngi penremru ya ka sarkar MDA ka ba ailat ya ki cement factory bat ya kita ki industrial ki bamla bante lakam kani bro kho hi ka dei ka jingkhan sting ka sarkar bat
la dengi pej kat kum kilat patai ko bor ha jing jubab de ki minister i ba kim tip e shphang kata environment kila chu kren ba be bat ki ong ba ngi don kam da ka jing ujor ka jing complain handrei ha ba ki don ke khmat ki de ban pendon kam ni ke khmat bat ka jubiang ha ba khilai bat ni sungkhe hadu kata bat ni kentu ya MSPCB ba ka de ban khang dam lada ka tei ka RNB kamla ban pembiang kat ya kata ka jing don kam kat kum kan ka juk pementa ban te la kam ni kata ka pollution bat lada kani ka office kamla ban te la kam ngim ban se na ka leng ka sengin sim ri ki we ki lat klenti bat kan poi ru shadu ka senjam lada kam biang kat kum ka kata ki kriteria kat kum ki jing ai jung mut jong ka seng ha kani ka dorkhas tam ban se ngi ha ban be khang he namar ba ban ring ban se lene ban ring he ka la er ka bajubo ki paradox para snam jingi ki ba shong ste chapo cha dom yam ko mut minum shong klikti bat minum ai la ya you know ha ba ya de bat ka ne ka benta namar ba kila pung khen hi ka an bat ho kum ong am ne ba ka napo ka MSB ru nang shen kala ai de ka notice sikitai bat ni la yo e kita ka notice ni la i ru ba kila pung khen hi kita ka air quality tan ka leng ko jongi mi bu ka kruwa shi pa ki dei ban pingor bat khamtam ki ba don stay sapo sadong stan ki ba umyam ki badang don stay saja ka ba ki don ki industry ba kim dei ban chus ngamjar henrei ki dei ban mi ban kren wala da ubar jala bo shong shabai chabar state udang kren dong sungkhya ya kata ka jingjobo amai maryang jong ka bri nyu trap ka jala me khlia kumchu tengi le ki ba don hangni ki ba ngin hap him nya bam ba nya ba hap ya phangni ni dei ban simkhya ba ni dei ban yada ya la kari bat ni dei ban pengor hai kat kum ba benta nga kum ba ngoi phi kat kum ye kata ba kilek inspection na kimle henrei ka wan ka we ka shithi bang yo lingba kita ki source of information apha e kata ka notice sheki ni ki industrial estate henrei ye kata ka RNB cement ki aini ki mai kata ngimtip henrei ka jing sam ye kata ka notice haba kil ai por apo khatansi ban penbiang ye kata ke PCD ke pollution control device bat ki jingdon kam ye kata ta oi nilai ba kilale te henrei banong ba ki lej hi da kata ka manual inspection ngim lot banong te nakalian jong MSPCB ru members secretary bat ki bapai yang tu kila ai ka assurance mana ba kinle ye ka bron kam te khanang ban kham ba tip kham ba ngan ini ba dei member jong ka umyam in batai kham ba ka katu kala air bat kata ka tedam kumno ka affect ye ki nong song stai bat ka kata ru ye gitu ka ya katu ka wa ka badun satu shadien tata ka daw ngi su kya ban kila ban sai khoj lada dei ba kata ka tedam ka mi na kata ka atos khana la na chimni henrei ban ong ba kun laj kun niu tau tedam la niu khundo klingkar kata ka de ka bu juma kar ka ba pengkhen ru ye ka kundon bat ka MSP ru ka tipshai ba ka air quality hapo umyam kala exceed katkum ka national ambient air quality hadu menta katkum ka jingtip ngi la ong be phi ba ngi kikot kisla ba ngi tip katkum ka signboard ki ong be ba ka de ka RNB cement private limited ta hal mano ba panya kumkino ki tiar ki panya kata ka de ka kamram jong ka office ka kamram ka jong ka government ka ba ai license ki ba ki de maki ban pet benia ke ban pet tho ban la da ki field ai bu pet ba un bishar un de noi kita. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our